Blei pi baro. Gospel jong Matthews arpulai kendai kong. Wat khot kpa yano hak perthei naba don tang uwei pa jopi ubah beneng. Ngiti berubah don mano bahok hak perthei. Henry balai pat ngi khot yau pup ukpa bakhoi badia kileng do ki father. Hato dak balai kumta ngi perkhen ngi jika jong Jesu. Ngim perkhen setia yak jika jong Jesu dak main khot kpa ilau kpa upan hep sandengi. Ne dak ba khot kpa bakhoi yau pup bade nongilam jong balang Katolik. Ne dak khot kpa ne father yak kileng do kebade ki no syarai bagi kpa mensem jongi. Kebanekong hak Bible la lor kpa upan hep san yak khon la khot kpa ru yak tu ki ba don gajinya dei ke bakat pange. Kum ganuksa hai kitab Genesis o Joseph o sngau yade kumbau dei ukpa jos em faro la thok kumni o Blei ken o bala pelong yang kum ukpa yo faro ka kitab o Job ka thok kumni ngalong ukpa ik beduk o Elisha o la pertai o Elijah shaba un Elijah un kiu shabeneng kopa jonga os em ka Israel ru o khot kpa yo Elisha ha kitab ar jong kisim kabar hang jutang mathamai ya kentin kepala padon kamru panthau ya ke department jong kinong Israel kum ganuksa o Stephen bakhoj hai kam jong apostle nyau ar ong kumne ukpa jong yu Abraham Paulus bakhoj ru akhithi jong u sha ki Romans khanda shpho ong ukpa jong yu Isaac kabalai bat badon kam tam ban skong thoba balai ya kileng do Catholic la khot kpa ni father kadai namar ba ya kentin kpa la pandon kam ru hawan pen I ke jinga dei ba kenja mensem ni khon mensem Paulus bakhoj barabor ukam ya de ba de pa mensem jong kato kan ne ki breu ki ba e o khot ya Timotheus o Titus ba Onesimus kum la ki khon la jong o tho kum ne how Timotheus o khon ba shisha jong ha ka jinge nangta yo Titus but Onesimus pat utho kumne nga tho how Titus o khon ba e junga ha jingit but nga karpa di phi nak bantau khon junga Onesimus yaw ba nga lakha hapato ban pensyong nya shu ngin pe nak sithi ban kong jong Paulus sa Kristan ha Korin ka tho kumne nga la tho kumne sa phi om ban pen la ra nya phi Henry ban sneng ban kraw kum ya ki khon la jong walada pidon chipo hajar kinong sumar hau Chris pidon tang uway kupa day mga walapan kaya pi hau Chris dakabanga yalap ya gospel om tang o Paulus bakhoj bala kamila de kumukpa mensem jong katok ani Kristan Henry o Petrus bakhoj o Yohanes bakhoj do kumjo o Petrus o kam ya Markus kumukhon la jong uong kabalang ha Babylon ya kabala jet lang bat pi ka ai kublei pi kumjoru Markus ukhon jonga Yohanes pat uthok kumne ngam don jikmen ka ba kham khrau bani kane ban yos ngo bagi khon jonga ki im kat kum gaji shisha te dak ba kam khon men se me ki breu Petrus bakhoj Paulus bakhoj Yohanes bakhoj ki kam ba kamram jongki kalong kum ki pa men sem number ba ka Bible ka kanisha pang kanne ki jinglong pa men se ngi Catholic ngi nget man ngi bod ya kanek dustur jong ki apostle dak ba khot kpa ni father ya kileng do ha ni shisha dang ngim khot kpa ni father ya kileng do kalong ba bakla nama hintai ya jinglong pam sem ha ka balang u jusuru ong wat kwa ban khot no hikai ne teacher ne rabbi baru wat no sha khot nongelam ne master na ba no hikai ban nongelam jong pi u dei Chris hato kamut shisha bangim dei ban khot no hikai na nongilam yano kam dei kumta namau Jesu hi ha gospel jong Matthews arpho ong kumne to hikai yaki ban rakhe yaki kum jong aparo to hikai Paulus bakhoi ru ukam milade kum no hikai ha sithi jong u shau Timotheus uong kumne ha kam shakri yakane gospel la thunginga kum nongilap u apostol baru no hikai om tang kumta u ruba ka balang kadon ya kamram banlong kum kanu hikai
nang tau Blei ulabo hakabalang ki apostol nang kong bo sa ki nang ithulapa nang ta ki nong hikai te ki khem yu isatia bo Paulus bakhoi ule persya ijika jong Yesu wat halu banta ya kentin doktor kabamut ban hikai haktin Latin la penun kam da bun ba ki breu habau Yesu ong wat sya khot nong yalam ne master yano ru kamut bangim dei ban khot nong yalam ne master yano ni pendon kam hi ya kini kentin Mr but Mrs kiba mut master but mistress hagijing mut bisha jongki masong tho ek about Jesu ong ni dei masong tho ya context jongka lem kumta baro nangi ngim don kti don khmat don jachu habau Jesu ong cloud ni dain no eki habagin khot met jongpi kila pop hagan ni context u Jesu kwa bagi breu kinlong kum ki Pharisee number ba wala kide ki nohikai ki pamsem bat ki noyelam Henry ki im bar ki le persya ya ka ek bagi di ban le namar kata ki penun kam bakla ya ka ne kamram balapan kam ti haki balai par ni khot ya upop pa bakhoi ne holy father namar omdon manu bakhoi lai tang Blei hajan baro ki version bagi translation jong Bible lagi de jong balang Catholic ne ki Protestant Philap hakal nong balai dekat bandikong jong sithi syaki Hebrews bala tho kumni ngan ong nak ten pharing therefore holy brothers ne holy brethren hak ten khasipat namar kata ko para bangit bakhoi kane sithi ka khot para bangit bakhoi ne holy brothers ban ila ru ban ong holy sisters nak bentai kenthe hatu kan ayu ladangi khot ru holy father ne fathers kam do jing ayu ru number what Paulus bakhoi ru pudon kam ya kan e contain rekhoi ne saints ya ki breu ki ba address ya ki thi jongu Petrus bakhoi ru kan tu dak bong tu kan mau pak jing thok ong tu long ki bakhoi namar nga ngalong bakhoi ban sha khot bakhoi ne holy kapan i ya jing mut jong ka jing sha pan kentang ka ba uno ne kano ki dei ki jong Blei namar kata haga Bible la khot khoi ne holy ru ya ka jaka ya ka dongba ya ulum ya ka temple ya ka tabernacle ya ka jinglong lengdo ya ki tiar gitar badru ya ka merat namar bangi dei ki pai bakhoi bar ki bala sha pagkentang jungu badru namar ni dei ka balang kalong ka basong hok bau khle jong ki ne ki pai bakhoi an sha khot pa bakhoi om namar ka hok jungu Henry namar bau Chris yap namar jungu bat ka balang ka bau yalam ha ka ne ka perthei en yoro e Jesus Christ junam amen